Nga ïathuh ïa phi, dei na ka daw kaba nga don sha kawei ka bynta, nga leit sha la ka jong ki kam, ngan khlem ïoh ban kren. Hynrei mynta hangne ngam banse. Kumba ki la ong, kren noh Govinda, u Bah Synshar un jop kham bha. Paidbah, nga ïathuh ïa phi, nga dei na madan kor. Ïing lok kein. Sa ka ïing kmie jong nga ka dei na Mawpun, nga poi kha noh pat ha madan kor. Bad nga dei ruh u president jong ka youth wing ba dang thymmai jong ka primary unit madan kor. Ha ka bom. Nga ïathuh ïa phi. Dang ar taïew mynta ki la wan ban pynbeit ïa nga, ki ong, wan noh sha ïing Govinda. Katno me kwah? Nga ïa jingkwah ngam treh. Nga kwah ïa ka jingïeit te. Shu buh mynta phi kum ki samla. Phi lah ka spah ba shi sngi ne phi lah ka jingïeit baroh shi rta? Te ba phi lah ka jingïeit jied i Bah Synshar kein. Ba in synshar ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ka constituency Sohiong hi baroh kawei. Sa dei namar kata ngi ong, ki party kot ki la beiñ, ki la kynnoh, ki la kren ïa i Bah Pope 30 jait, ngi ong ngi dei compare kren. Ngi ong ngi ban pynshai ïa lade ba nga dei u briew uba ngam don ei ei. Thong ïa nga 2 lak, ong em. Wat la nga dei uba duk ruh nga kwah ba synshar beit ïa ka party UDP ba kan jop na ka Sohiong constituency. Paidbah, wat sngewthuh bakla. Lada phi kum ki paidbah ka area Krang, phi sngewthuh bakla. Kumba kren uto uwei na ki rangbah u ong, khlem ka NPP ngim lah ban im wat tang shi sngi ruh. Hato ka NPP ka long blei? Kynmaw ngi ka UDP, shuwa ba ngin leit ha kano kano ka lynti ryngkat bad U Blei Trai Kynrad un don ryngkat ïa ngi. Ngi don ïa U Blei, hynrei ka NPP kam dei ba long blei mo. Ngi long ki khun ki ksiew jong U Blei. Ym ba ngi long ki khun ki ksiew jong ka party. Hynrei i ong khlem ka NPP ngam lah ban im wat tang shi sngi ruh, bad i ong hynrei ñiew ïa ka vote hadien ka 7 tarik. Hato ka dei seh? O wan lem ler. Kren ïa ka nongrim. Haba phi kren kano kano jingkren, nga la dep kylli da shisien nga. Haba phi kren kano kano jingkylli, kren da kaba beit. Wat kren ïa kaba u paidbah um lah ban shaniah. Balei nga kren kumta? Iwei i sordar shnong jong ka Sohsar i wan thad hapoh Mawpun. Nga dei u trai shnong jong Mawpun. Nga ong ba lada phi dei rangbah, buh meeting biang sa kawei, Mawpun welcome. Hato u Samlin wan pynlong meeting hapoh Mawpun, thied mo ïa madan. Phi kren ba ïa me ba u la tymmen. Kumba me ong pynshor tiar me, me ruh da la wan u pon men pynshor syndon. Dei namar kata u to Samlin wat ju thok bad wat ju jler. Me ong hana ka khlieh me ka selen sit da ka jri poi sha ka ïing maw. Ka ïing maw jong Samlin mano ba pynïeng? Ym dei ma ngi u paidbah. Mano ba pynlong MLA u Samlin 2018? Mano ba pynlong minister ïa u Samlin 2018? Hato ym dei Bah Pope ba kyrshan? Mynta ba dang kup. Shisien ba la mih u nongbud, la u nongbud u ju jop beit. Phi kynmaw 2018 ba dei u Samlin don ban baheh haduh snem 2005, 2015. Te u mih noh ha snem 2016. Te u dei u nongbud jong baheh. U ïaleh ïa ka MDC u jop. U ïaleh ïa ka MLA 2018 u jop. Te mynta ruh i Bah Pope i dei u nongbud jong Samlin, mynta ruh in jop. Wat ïa te Samlin. Lada phi ong ba u Govinda u shu thad, nga te ngam ju thad ïa lada phim kren bakla. Phi ong ngam ju thok, ngan jubab noh. Phim ju thok. Ha ka sngi ba sam skim hapoh Umsaw, nga la wanrah na dong sha sdang ki kor ki saw ong pa khynnah ïa phoi ngan ai beit ong. Nga da long rah nga tmu u briew ba ngam don ïa u ba nga shu ba la sngi ïa mong re ba nga duk. Ngam duk. Ka riewspah ka mynsiem jong nga ym ba nga duk. Nga la pynbiang ki kor ki saw ba nai te skim tin. Ba nga nai ba ïa phoi la step ban shim noh. Sdang mynta ka jah. Lada phi ong nga la ai wanrah ki kot ki sla jingthoh jong nga kaba biang. Mynta da la ai FIR ïa kito ki briew jong ngi. Ïa nga ïa ba phah ka UDP lada khlem ïoh nai ka long. Balei ong kumta? Shuwa ba phin phah pan map ïa ki briew jong ngi wan ïa kynduh shuwa ban nga sa pyni ïa ka jingshisha. Nga ngam ju kren kai. Bad ngam ju kren jler ïano ïano. Ong ïa kiwei ki party to ngin ïa long kaba jai jai. Ïa ki party la jong ong wan nym khih phalok shane shatai. Ngin ïa long u briew ba skhem. Ai ba ka party UDP na Sohiong kan jop phi tip. Lehse ïoh ka sorkar ka kylla ruh ngim lah ban tip. Kumba ïoh ngo. Ïa i Bah Pop lei ba dei shi heh bor ïoh ngo long kum shi sangtiang. Ngo nga dei u Samlin ma shi sangtiang. Khlem don u Conrad, khlem don pastor Mani Madan. Phi kren ban ïa u candidate jong ngi. Nga ko Samlin da pyrkhat ba. Me shna ïing da pisa paidbah. Me ter kali riam da pisa paidbah. Dei ne? Te ïoh ne ba nga ngam don. Ko rangbah, nga ong ïa phi ko long kmie ko long kpa. To ïa ka la thiah ka dem. Sha ka diang sha ka mon, ngin ïa shon beit ha ka bom.